ngut me phah briew ban kidnap ïa utu u khun shipai? Lai ngut. Ha? Tang lai ngut. Kumno me nud ban phah tang lai ngut? Mem tip ba dei khun shipai, ha? Tang lai ngut kin lah hi. Ïa wan tu kpa ba dei shipai, ha? Kin ïap lut sha me kitu, mynta ngim don shuh te me, pale me, ha? Ki don lai ngut ki runar. Ki kidnap ïa ka khun jong nga, bad ki pan na nga haduh 10 lak tyngka. Haba nga la rai kata ka 10 lak tyngka, kim pyllait pat ïa ka khun jong nga. Nga hangta nga la dom haduh katta katta bad ngam tip ïa kaei ba ngan leh. Hynrei nga leit nadien, nga rah da kawei ka tari bad nga dung ïa ki ha ban da ïap. Nga la sngew kulmar khlieh haduh katta katta bad nga la kulmar hi ruh. Ei ba nga dom haduh katta katta ba la don, nga sngew khubor ba don ba kidnap ïa katu ka samla jong nga. Ngam tip shuh mano ba kidnap, sa ba nga dang don hapoh ka game. Ngam pat lah ban leit ïarap shuh, don bok noh pat ba don u kpa ba dei shipai. Kumno utu u guy ba lehkai football u nud ban ong ba ka dei ka samla jong u, he? Utu u khun shipai. Haba ka dei, ani, ngan ong, haba ka lei ka dei ka samla jong nga, ka ïalang beit tang bad nga. Ngi ïa ïaid beit arngut arngut ka sha ba leit, he? Ai, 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 dei me ong, wei lang tu khun shipai ong, dei me ong, dei me ong. Eh, buriat ong, dei itu, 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 itu. Dei phi, dei. Ah, thor mong. Eh, nga shu leh kam kai phi, nga shu leh kam kai. Eh, ka briew. Leh kam kai. Het. Eh, me, katu ka jadok, me. Kat kynjat kynjat, me, dang don masi ruh. Ani, tam li. Li, lang, lang, li. Biang, me. Bam ka dok shibun shibun leh mo. Kitu ki briew arngut ki ïoh bam dok tu i khoi, balei ki khlem khot lang ïa nga. Ïa nga ruh khlem khot te me. Ïa nga ruh ki khlem khot hi re. Dei tang ïa me. Em, taru ïa nga la dei ban khot hi, nga lei ba personal. Ka bieit ka sniang.